Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Malay khasi jantia ki jongi ban tho saki halor ka jing tharang jong pai ba salon sar hi jong brun neutrap ban sai madan no yakani ka kaifat oban pensitom no yakini ki ba lami kerteng ane katkum ki report jong ka inquiry commission report ba debon pensitom no yakini ki badan bentah kata tactical team 1 kumba ka report ka batai ba ka jing bakala ba ka jing bendut kam ya ka bor jong kulit hakor kom ka bamdai kala pelong ya kayi ka seng jong iba cari feel thank you bandu no ya wei ni grang ba na kayi ka jongki na kalen ka jongi hi dawa ba kumba UCM na du ba sedang ulaong hakapor ba la thung ya inquiry commission ulaong ba ngin patla ban lei ai ngin la ban lei ai tang lada dep ya ka inquiry lanin ondala mi kata ka report juga inquiry te menta pak de bala ada mi kata ka report inquiry jingkali ka bolong balai pak de dang sangap dang ka sarkar dang sangap kamdon ka jing kisen jam ki ba government ka sim ban pensistem kat kum ka an ya ki ba don kti hak de kam ka baman te na kalian ka jongi hi ni lawan a kini city sakini ki life rengut ki nong mikmat ki jongi bat kumjuru sa UCM ban dawa da kasur ka bajam ba deban pensistem no ban deban ai no sa CBI kanang ba onla ban file charge sheet ban pensistem ki beri kemudian kam ka jung sa sediap jung ba si thank you katkum ka finding jung ka inquiry report kani ka don jung jung opor kapor ka bala bun hi la sim nadu ba sedang kubangan menrap yang habang idawa ong yong suspend no ya kita ki pulit ki badon keti siam ong ngimla ban lei ngin up ya kata ka report jung inquiry committee menta on la mi report ru ngai ka government ka snapjar bat kani ka jing snapjar jong sarkar lada kam sei kam lei halor kani ka report kan pau saikdar ba sarkar ka tharang hi ba da kabor kan le ya ka ga baka ka thu bat hakatin sakri paj ba hi ngathrai kani kam dei ka rukam ko banle ka ka sarkar ka diban sim ki senjam iba dei ban sim kat ko tinti jo ka an datara ko mena ka yeng ru jong iba chesfil thank you ki layeng mangiru bat ngathrai salon sar paj ba jo bring ne uturam utrang kwa na ka wei hi bayakane kematan IT no sa CBI bandan ki investigation bandan ki file charge sheet kang ba yeng ka shri pade kan yo ban pendan kam ya ka bentak ka jongkai pi haka reply jong CM lene remarks jong government haka tu report habo ong ba kila don kti kita ki excessive use of force jong tactical team 1 CM uang hana ba ngin call explanation tengin kala jong yong I can explain hapo ka yeng ka shri kayin ka shiri ka kardan ko biang tam bakin ai ka report ki ni ki bakin ya sak bata jong ki hande kam dei hak banta jong sarkar mangin kwa ba ka government jong ka sarkar jila ka jongi kan kini no wat ke ikhtiar ka bor jong ka yin ka shiri ru te na kalen ka jongi yang scam bat ngin akhil tiru kini ki kiwi political party nong mikmat ki life underwood ki nong mikmat ki jongi kan tam me ki badan mentah di ka sarkar MDE ka jongi ke bakin le amar ba ngi hadung mentahi ki sus ngabjar ke ka tahu ba pelong ki mas ngabjar ke ga jengkli dak jengkli ba ba balik ki ngabjar ba balik ki bong balik kan ni te kan ni ka benta ka jongki ban juba ba ngathai poi ba kam sta but mi kwa ba ka ni ka ying jeng ba just feel thank you kin yo no ka jing bisar hok ka ba ki la ya sa na do la kam silam la sistem tam menta